Menta kasngihat majai kinoyalam ke Hanyo Terap Youth Council Nostoin Circle. Balasanar lang da kinoyalam joka district, kilalai bani kendu yu Deputy Commissioner joka West Kasils District. Kalor kilai tali kimat ke badan kam. Banengkong kalong kumno ban khanglat ya kajingjalai kino khayi, bar kinong di drog hasor Nostoin. Kamat kabaar kalong halor kajingdon, jongki yung ja atemyo Nostoin. Kibala kelalong ki jaka ritngan, jongki nong lekam sniu, kamtam bakila kelalong ki jaka bakinong di drugs ki badan kam. Kamat kabalai kalong baka sorkar, kadai ban shimkia halor ka jingjalai kinong di drugs da ka bakan tu ban buno da ka rehabilitation center na ka banta ban sumar ki bala karni ha ka jing di drugs light na kate ka jimlin basniu ki we ki mat ba kinoyalam ka seng kiliyo ban pasnga ho disi kilong ba onya kran bar USP bun pha pulit pahara hapo yo nastany nadu ka por sau baje janmet adu ka por phara baje khnang ba kinong shondukan ki zung shngai Nakalian jangi ka New Trip Youth Council HYC West Kasil District harakat bagi HYC Nostoin Circle mutagasngi layo bani kendu ke Sahab Deputy Commissioner jangka West Kasil District hadin ba nakalian jangi ka seng gila lekhan radrok ketuk ni Jaka po West Kasil District hamtam po Nostoin bar kuwe di Jaka tingi i ka jing ya ka jing jalai jong ka jing nang roy ka hamtam ki nong di nong di dok han de hagan de ka dong than ke jangi nakalian jangi nakalian jangi ngiwan hagan por ban kajuk por ngilai kendu DC kajuk por don lang ngi SP juga West Kasil District nakalian jangi ngilai ya keren ru ya ka nomor i ba kajing klub jongka anti narcotic task force INT jongka sarkar ka jangi khantam jongka West Kasil District nakalian jangi ngilai keren ba kham kin pin fan su ya kani knang ba kan yo kini ginom di drop kinom haroi nakawi ka por suwe pat kata kadika benta ka bangi kren nokong nanta sa ka ba aru ngilai keren kum yu kri jangka district ba khantam la dangi i kani ka them yo Nostoin la long sisa ka jaka ka ba la ijli hadu kata ke jingkan rai kinong di drop ke jingkan rai jang kinong di kiat kum juru diwe kam jaknya ki badon anu po them yo Nostoin tinag lian jungi lai keren kidon ki ying ki bom da penon kam manu ki ying bajot ki bom ki long sisa penpan ki kitam khalai ki kitam ki kam auria ha tu por tinag lian jungi gerpat ya DC bon keren bon UCM di Himano Fen lang mu dewan pen prano yang tu ki yeng ki badon hapo jo kayo kata kadika kenta ka ba bar kum juru naklian jungi ngile keren naklian jo ka seng habrei ka jing sate sak khum jong ki nong di drop ngi i ba om tang ka jing sate sak khum jong ki nong di drop hendrei kala pen sate sak khum ru pen long brau ru ikimi ki pa ba pri ki bawan nakalong yeng wasam ka baduk tinaklian jungi ngile keren yo DC ka thong jo ka HYC West Kasil long om tang ba ngim isi igi nong di drop hendrai ngi kwa yaki bagian pai pat ilenti ba vet pia kumba ki yai pro sikata tiga jing kwa jeng iyo DC long bai i ba hapo jo West Kasil kampadon kanu ka rehab center tikum tang ngi pat DC lak nu deban don ka rehab center nanta kane tenag liang DC uong ba oi du entar DC kwa ba manu na ki NGO lane na ki kenja balang ba ki gede ki badon yaka thong ban wanra ki jing kladu dok babu ki rehab center ki la ba kendu ya ban nagliang ju la ban yarap lem ban pinekren ya ka state ban penyo fon nam ta joki kata kadika benta ka bang yakren bakum ju ru nagliang jongi ka jing yakren ka jongi nomor gi baga sarkar kum bakale ya ka molai tahun depan tak ba yarap ban bei tangka kila ban dadon ki tahun depan la ni kinu nu kin jado basno ru ban le ni cepat DC un yarap lem tin nagliang DC lo kelar ba un sa yarap lem ya ni ban plat no nang bi jing long marau ya ki samla jongi ki badon hapo ka thai ti ka jing kwa ka jongi ka long ba ngi ba ka sarkar jelai jongi ka supet na jengai yakni jing jelai jongi kam drok hapo jong ka jelai jongi om tangga ba ki pet rai ngi ba la long kumba la ong haka we na pleng jing thu khana ka bible ba kita ki nong samaria ba bha ka ba lung ba ka tin ki jong uplei lokas sing la ban siam sipo atusan ka ba kren chapang ba uta nong samaria wa lech sa Jericho na Jerusalem Jericho wa sya syok ba sya tu rai ki nong lawan hang ta ki lebi ki lawan hang ta ki lingdo kim syam layarap ya rai laj no tang no samaria wirau ngisgo ba kini sarkar ka jong ngidu kalong kum ki lebi kalong kum ki lingdo ba kim syam la phai khmat lem nam ta kani ka kam drop kum tang iwan hang ni ban kepat di si un yarap lem nam ta ban phai khmat lem ya ki samla ki bala sya te sya kum thau drop kum juru ngilawan ban kerpat ke benta kawi pat ke benta kalong bangi kerpat yo DC ngi lembaga jeng don lang jong SP ngi kerpat yo SP lengi
ba kinong di dukan hayo nostan tang Maria sedang dum kim nursyu ban syong ki dukan hayo nostan kum ta nak liang jongi terpat yu balak nu SP dewan pak patrolling lang nu de bandan nadu upor sawaje bat hakpor hadu upor pawaje janbit ban ya dalem ban pensengan ya kayo nostan ti nak liang jong SP lak keluar khmat jongi ba unbu tingi ong lak nu de ban bu license option citayo re nak liang SP lak keluar bulak ban lek kan wat man kasngiru ting kermen bakani kan ulong kene kecing tawa kecing keren ke jongi bat kawe di ka benta ka khadu bangi keren hak ni por kulong bangi i bagi barcela ki dekat jongi ngidon keleng-keleng ki unit ngidon keleng-keleng ladai ki bodar ladai hangnu ki dekat jeng SYC ki don kum tangi i baka jing jelai jong ki nong di dukan di dawai bi an hapu jong ka jela ki jongi kham tam wes ini bodar kum kanuk sa lagadai hayo langpi lagadai hayo chalang lagadai hayo sinong kum halang ja thau yar bat tong hor baki wai gui gi de gi baki nong di dawai gi siwan bai kum wan di jeng bam te kan ni kan bu jeng man mar ngiyo jeng tipru baki dikhat jeng la budin baki ne gi diru ya ki dawai ki bayang srim berdrop tinag liang jeng kan pada audisi bu un iraban le nam takani te jeng don kat jong SP ti ong ba ya kan ni kin sa simphia bat kin sa le kam marngi kum salang lay bun ki dukan di dawai ban ki dukan de jing bom ti katangi kerpat audisi bo unde ban le simphia nam takani nam takani jing bhag ban hai ida kermen bo audisi nang bang jing ya discuss ke jongi kum basikan tatam ni kermen ba lengba kan ke jing kendu jongi kan wanra ya ka jing sngos ngan ya ka riba ja ido khantam ya ka west district kata ka de jing